Kaba nyngkong ka jinglong jong ka Jyuthiu ka long, ki dei ki jingthaw ki bym ju kynran. Ki bym ju kynran dien. Ki dei ki jingthaw, lada ki shah pynthut ha ka lynti ïaid, kin wad jaka ban wad na kawei pat ka jaka. Lada phi pynthut ïa ka lynti ïaid jong ki ha ïing ha sem, kin wad lynti na kawei pat ban ïaid. Kita ki dei ki jingthaw kiba rit. Ki dei ki jingthaw kiba U Blei u ai ïa ki ïa ka jingstad. Bad kata ka jingstad ka long ba kim ju kynran dien ha ka jingïaid lynti jong ki. Lada nga phi ngim pynïap ïa ki, ba mut lada ngi pynthut ïa kane ka lynti ïaid jong ki, phi ïohi lashai kin wad jaka, kin ïaid na wei pat. Kin ïaid ban poi sha ka thong kaba ki don ha ka jingim ka jong ki. Kim ju kynran. Lada ki mad jingeh, hynrei kin wad lad ban ïa beh sha ka thong, ban beh sha khmat, ym ban phai dien. Kata ka dei ka jinglong jong ki, ngi im sha nongkyndong ngi baroh ïohi kata. Ki pynthut ïa ka lynti ïaid jong ki ha surok, phi ki wad na wei pat. Lada ka dei ha ïing, kin wad jaka na wei pat. Bad kane ka dei kawei na ka bynta kaba U Blei u kwah ïa nga ïa phi. Ba ngin ïoh ka jingstad, ka jingthaw kaba rit eh jong u. Bun sien ha ka jingim ka jong ngi kum ki Khristan, haba ngi mad jingeh, haba ngi kynduh ïa ki jingkynduh ba har rukom, haba ngi mad ïa ki jingkynduh, ngi kynran dien. Sngew kumba ngim don bor shuh ban ïaid shakhmat. Ha kane ka taïew nga dang ïakynduh ïa iwei i longkmie. I ong, Pastor, ngam sngew don bor shuh ban ïaid shakhmat. I ong, sngew kumba U Blei u la ïehnoh ïa nga. Bad ïathuh ïa ki jynjar ba i mad. Namar u khun ba marwei jong i u pynïam bad u pynpait dohnud. Ki don shibun ki samla ha kine ki sngi kiba pyrkhat ba kim don bor shuh ban ïaid haba ïakynduh ïa ki jingeh. Ki ma pdeng ki sngi jong ki jingkynduh kam. Ki ma pdeng ki sngi jong ki jingkynduh kiba har rukom, kiba pynlong ïa nga ïa phi teng teng sngew kumba ngim don bor shuh ban ïaid shakhmat. Sngew kumba ngin kynran noh lane ngin sahkut noh shi jaka ha ka jingim ka jong ngi. Blei u pynkynmaw ïa nga ïa phi ha kane ka janmiet. Ïa kine ki jingthaw kiba rit jong u. Ngim dei ban